Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kinong siyang sulong. Ibahayeng ka jongpi. Kinong syadja sngi ki bajutray kum kinong syadja hakaleng ki school ka jila Meghalaya ki badan hapo ka syatri jong ko All Meghalaya Mid-Day Meal Workers Association hakalai phoi tarik Urisau ar hajar puar kila ai por ship ho sngi ya ka sarkar jila bakan kentiu no ya ka jingsiu bai nong sngi na ka bha jong ka sarkar jila kata na ka shispa tingka syaka ar hajar shibadai bat ban pinbiang ru ya ki tindong le air shed jing shed Kani ka jing dawa jeng kinong syat jasngi kala long hadien bak sarkar jela kam shim lala ban pin urlong ye kani ka jing dawa ka baki la dep pen sngo baro shikata ha ka jing alang ka balalong ha ka madan yorong heb laj khra shilong da ki spa ngul kinong syat jasngi kila shim benta ban pin sngo ye kani ka jing dawa sya ki tendong skor jong sarkar jela Lembay, Pak Himay, Pak George, Pak Melbourne, mga wilayah Persyangi Pangilia Pentrelem Nakabenta Kijing dawa Kijong Pi Ki Mid-Day Meal Workers Ki Cooks Jong Ka Mid-Day Meal Ki lalapuli Yang ketua Siti Kepapi Yo Hakapor Balik Kinong Yalam Jong Keseng Jong Pi Pada Kedua Pada Commissioner Ubidi Tiwari Ki Katkum Kajing Yo Sengau Jong Ahang Ni Kalong Bet Ba Ya Kata Kajing dawa Kajong Pi Lesi kadon menta ke cabinet note ke bamut bakin sama sa cabinet ngamtip ya ke ke baki kular ya pi namar bangam sim let nang mat pi ngasus ngap peteng na ki sentur ki ba pi ya tren mentan ngayos ngauru ba kadon kata kajing pakhang ya ki babon balang bagi luan sa kajing yalang di ya kataru ngamdon jingtip ray banga kuslay ya kata ka jing song sngan jong pi katni pi don ki ken thai breu ibawan se kali jing yalang ngam kwa ban yo i ya katu kanu ka jing ja ka basosi na kali jing yalang ka jong pi ha kali jing yalang bataksi de kabaling kong kalong ba ngalayo i di kot kisla ngan salewat jingtip ka ai ka baki kren Namar ngin ya don lang haka sarkar ngin ya tip ngin ya sungpo hot haswa jong kisnam ki balalet ni ya don lang hi bat ka sarkar ni tip hi ya kita kijing di jongpi but ban syukular ya pi mador hang ni ba ton salek lut kita kijing jawa jongpi ru kan long diet yang ngabangan keren ya kata pentin kila pasiau yang hang ni kita kijing di jongpi tang kawai ngadon ban ong smompa walum ya sya yanu ban wan pun supo baklai pi ya tele kakam kaba pi ya dawa babi ngadai tang kawai na kanong pun keren ngan pun keren lem sa kasokar ngan ngap lem ya ka ke baki ong kajing dawa jok pi kamdei ka batang khandet pisang kapoy hadu arpo klur kam ngam tip kata ka arpo klur tam kadai jinglot jong pi si snem ne kadai jinglot jong pi si sen ai ne de ha ka si snem la da ka sarkar ka hap sei arpo klur tam ban perkiu ya betulop ka jong pi le se kin hap wat pan na kan wan kata ka arpo klur pikep ha ba ya kamit demin la pentekam hasatlak dari India kamdai bakamit demin pendangkam pendrekam kang hakani gejala gadungi borok kawai dari India ke sarkar kami kalarai pilatip metaki ong arpo snem bandon ya kata kamit mil bantek pakikun gijongi di balai school kinyo ya kata kabam gejongki ha school nang bakandai kawai gadaw banwan ram ya gini gikelong sa school marbon sin ababan kajingduk ikon gijongi lapha belasi no iki ikon gijongi kilahap lang no kita ki ikhtiar bantamay ya kayeng kasem tinrei hapadon kam ya kapuli kaputi labtha ya ki sarkar jilla baro pakidei pan sedang lang
ya kan ni gamit demin ngada kan tujur ya pi iwei pa iwei bakam dai ka basuk yang abangan cuong ya pi ho dia lek no sayin kan ni kam ka jing dawa ka jong pi kan long dai kidai banlong kibril ki bala shai pitre haki school watla la de pila benum don ka jing nang ka start petikna Nrei, kan mau kang kawai, habang idawa yala kahok, ngidi ban pekpat, baka takajing dawa sa dungi, kanum siya yalam bakla. Kapningut pidon ilong kami, ngam kuat, ya katakajing wan jongki siya kaninga badan hakasinong kajungi, kanlong penban, kajaka, kaba, don kijing jagi basmausi. Nakatakadaw, ngai ya kawai pat kamiting ke belas dang khat arbeji bangan wan siya tadi kejaka kawai ngatip balada kawan biang ke sorkar balada kinong kersyan juga constituency jonga ki penjob ya nga balada kata kejaka kaba ngan yele election kan poi siya ke sorkar ngan kni ya tani kejing kejongki ngalaban ong tang kata ngawan hang ni mentakas ni ban ai ban sin ye pi ban kan tham ye pi ban dawana pi pat banum sya yelo ban ya lambak la ye pi pilayo I hakini ki kundet panai ki baladet ya syong protes ki breu poi ban sya ka jing bakla ngim dei ban bakla mano banum smausen ailem ya kata ka kamai ka kaji ke jongki ngi kin reu pungut kinong yalam ki balajit kan sai na ki constituency reu pung tuli habang ilet siya ko assembly ngimday ki bakulot ngimday ki bamanthi ngimday ki ba chus ngap nrei ki don pat katu kat ni ki jingdawa lese ki ban urlong lese ki don pat katu kat ni pat ki jingdawa ki papin hap up ya kapot nga chuong ipi kumni awan ay man siniti ngala syemi ki kot kislagi jonghi ngan penbot din nakabenta jonghi ngan penpen paya ka ay kabakila banle kidai banle paya ka ay kabakimla banle kidai ban franchise basi te mentaga sngi kadai ka jinge kando lang jong baro ki nong seja sngi I kena school nagi ong ge cook kam helper mentaga ban ka PM portion te hangne kene ka ji kando jongi ka wan nabaro kisnong ke badan hajalla ngado na karo hel su ke wan te kadai ka ji kando ka basen ka manangkong ka jo ka porro kane kadai ka jing borden ka jongi halor ka jing karpat ka jongi na ya ka sarkar jalla ban pen keu no ya kane ka jing ice keu ba ne ka honorium ka bagala ai menta apusna manshua sispa tangga si banai na ka bah jong ka sarkar jalla ka pen keu kat kum ka jing tarwa jong ka sarkar education department ban pen keu no 8000 tenda kadao halor kane ngila ab kum pagila ikran ne ki tiyo banai bladab nimot banai por ka sarkar hodok banai November andai na kadao ba ngiyo I ba kini kinong mikmat ki MLA minister kila yelang bodkam ke constituencies ne kata kadao ngiyo I ba ka por kam sha shu yangi ne kata kadao ngimban se man khot menta ka sngi kenjur do lang baro banang ne ngin sa perkhat kumnongin le sakman te kawai kata ka baar pat ka long ba katkum ba long hado menta ka sngi ne ka liang jong ka sarkar jalla kampat siu yangi ya ka honorium ka badai ta lai banai haga bagakam kelayan kala trai nrai ka bainong ne ka jingai snga ba ka pat siu ya kata ro nganang ka ne ka jingelang ka jingando jongi ngihaban karpat sa sisin ya ka ne ba ka sarkar kan siu no toy kiloi na lorang taro hakajingya keren kajingya skendo bangia labat ki sarkar na kaliang jong commissioners category division hakini ki sngi beradab ila pressure ngila ikran bahai kanne to na kaliang jong o gula kan sha yang ima menta hajingya dai bat ka ban pankio ya kani ka norium na ka state share na ba tang joko sarkar jila ka song satang haka kabinet tamanta kila pangkre ya kabinet note haka baga sarkar jila kan song e kabinet hangta lakan rai ban ai ne MI ya kaneka honorium ban pankio kata kadai ka jinga keren ka ba kongsan ki mangia keren menta nyam gane ka ba ngipan menta kadai naka state share ka ba kalong
50% naga sarkar jilla seche 90% kadai naga sarkar India ta hajing dai bat kata ka jong ka sarkar India ka baka ahdo menta kadai khandai spa shibnai hakat ki thains tai lamingi te hajing dai bat kane ta ngidang up no prime minister namar kane kan wan pa budget ki kerman ba hado benai March jong news nam ajar pulai dan budget session dan ke kerman ba prime minister Narendra Modi unin isnai khamta megi ke jalla ke badan notice bakun penkiu no ye kanero na kaliang rabha juga sarkar India tala da baro ar kin wan tamanta la da sarkar jalla ka manjur ban ai tekan wan ar hajar tangka shibnai bat kata ka bada menta khandai spa kan total kan long lai hajar tala da ka isnai na ka jing no prime minister Narendra Modi dan ka jing isnai ban penkiu tangi community bakan long san nan ri hajar shibnai akajing ya kedu jong pi men akan dia kadai au kan tarik ka ngia kando hadin bangirap aipor ka ba along ultimatum kan penia khi ado khanyo tarik tingi kando untuk ar punriu tarik ni Oktober last ka jingi kando kadai ar punriu tarik Oktober ka jingkular menta ka long ba ka kanagaling education department kira pangkhre ya ka cabinet note bar financial baga cabinet kan session hagi negisni takan sim garan ka LPG gas katay dai ka kham konsan tam ka LPG nagaliang jong ka sarkar jilla ki ong ba ladaki ai ka LPG menta kadan kan kata ya ka plat ka jong ka sarkar jilla riwal la kataro kadai ka gajing kata ya ka mariang baro kinang wat kilat kelentik ki don ka jingkerman kadan ba ka jingkerman ba ki jaka shajja school kin yo LPG anus nam arajar ar pulai na ar pusa kata hajing dai ba kini nore badangsa de na do mana Julai August September patni Oktober kajing sayo ka dai dai benlong tang siajar si te kata kadangsa te menne haswa bangin sedang ini kajing alang hang nero iko abanya tho ya thi gadan kajing pentip yangi bagini ki bawan ki midday meal cook bawan na tay na than jantia masan poy halat amorong keneng kalat bai silong bypass ki sabat baro ki pulis kikali ki pulis ya ki sano pinlan ki ong inlet sa kajing alang kabandan hapo madan yoring heb silong te ong em kimsha hado manta kat kum kajing tip kajongi kidang sabat sa ang te kum balai phau kali kadan kajing tip ki yoro nang thena liang thain ri boyro kidan sausan kali ki sabat hagi pulis ta halor kane ngimtip kai kada ngia persang ban phone ya DC ngim kamshim te kada halandat kane ngimtip kai kadan nrai kai ka bangi perkhan haba ngiwan da ka banta ka jing lui ngiwan ka jermiting bani kendo ang ne ngimdai kinong pun kulmar tabalai bat hi ki pulis bana morong kenang ni ka badan po East Coast Hills hi khang ka pensanga man simbanta ki ko kibanwan bandawai ka hokhang te lor kane ngisa ako umdum menta te hadin kane ka jingalang ngin sarai wan le ikando ya IDC halor kane banwat ya ka jingsha balai ki bat ya ki na lor ngim yo ya ka tulom ka honorium myo pisa mentas kin bat ya kane te hato pikwa mo ban penkulmar hangi ki ba wan daga jing loi bandawai ka kimbom wan daga penkulmar ndai pikwa ban penkulmar samangi ma kata ka daga jing kali ka bangi haban kali ma dam kam dai ka rally bangin yami procession kam nginam mi ngin song hang ni magi kendo bani keren kai ka senjam ka jongi kum kikuk ki badan hajar me khalia tan kata ngin session ka rashi ban kemulung ini perkat namar bakarai ka bakut ba kinsim gini hang ya mantang empalla ban au andrai kinsim karai tangin seperti padi